Ki riew tymmen ki ong ba naduh ba wan kine ki tower network, ka koit ka khiah ka la hiar shibun bha. Bad ki soh ruh ki la pyut lut khlem pat dei por. Bad ki ksaiñ ruh ki la don ha ki soh, wat ki soh kiba dang im ruh. Hato ka dei ne em ka jingshisha? Ai ki comment jong phi mo paralok. Ki soh la bun sha madan ban sha jrong dieng. Bad kaba phylla hi ka long ba balei ki soh ki dang bha ka dur ka dar, hynrei ynda pit shapoh pat de la don u ksaiñ, shibun u ksaiñ. Peit mo, ngan pyrshang pit kawei. Kane kawei ruh la mih shibun bha u ksaiñ. Peit kine paralok, peit. Kine ksaiñ, peit. Kiba dang ïaid, kiba dang khih, kiba dang enjoy. Namar kata phi dei ban husiar bha. Khamtam kito kiba kham jyllaw nguid. Mar ïa ïoh ïa ka soh, kham donkam ban peit. Shu khamem, shu khamem, shu khamaw, khamaw. Te phin sa ïoh ktha ïoh nguid lang bad ki ksaiñ ruh. Lada phin peit na sha jrong, ka soh ka dang biang bha, peit. Tip top. Kaba dang im hi ruh ngi lah ban ong. Hynrei na shapoh pat de la pyut, la sma, bad la don shibun ki ksaiñ. Peit kine ruh. Peit mo, shu peit na wei long kumno. Peit kine. Peit tu ksaiñ, peit. Tu ksaiñ dang khih, peit. Namar kata ïa husiar paralok. Lada phi thied na ïew ne ki soh jong lade ruh, ïa husiar bha ïoh lehse phi nguid ïa ki ksaiñ. Na kaei ka daw sa ai comment paralok ba ki soh mynta ym dei tang kine ki soh sahep, hynrei ki soh plum, ki soh jaw, ki soh kiba bun jait ki la don u ksaiñ. Kiba dang im, kiba dang biang bha ki soh, hynrei la don pat de u ksaiñ. Peit biang sa kawei mo, long kumno. Peit mynta ngan pyni ïa phi kine ki soh, peit lai tylli. Kane peit dang style bha ka dur ka dar, baroh sawdong, baroh pyllun, ym don jingmong ei ei, peit. Kane ruh peit dang best bha. Kane te la kyrah hi, mlu mala. Te peit shapoh mo, long kumno. Peit kine, peit ne skaiñ peit. Peit dang khih peit tu. Dang biang ka dur ka dar ka soh. Peit ne shapoh ruh ki ksaiñ peit. Sboh thlop thlop peit, kine balik balik peit. Ïaid peit khih. Ka soh kaba sma u beh. Peit ne. Nit kumjuh skaiñ peit. Sino. Tu peit, peit tu ba dang khih peit. Tang kine ki ksaiñ suda ki don. Nta peit kine ba dang bha mo, long kumno. Dang bha tip top kane. Peit lada phin peit shapoh pat de. Long kumno peit. Peit la don ki ksaiñ peit kito. Kito ba dang khih phi. Kine. Peit kine ruh na shu ing peit. Dang bha dur bha dar ka soh peit. Ki ksaiñ peit la don shibun bha hapoh. Peit. Kine ki ksaiñ peit. Shibun bha ki ksaiñ ki don peit. Ym dei tang ki soh kiba la kham pait, ba la kham ih bha, hynrei wat ki soh kiba dang im ruh ki don. Kata kane kawei mo peit. Peit ki dang style bha kane peit. Ka dang shu kheit peit kane, shu kheit mynta mynta. Peit. Dang im bad ka dang i bha ka soh la dang i peit na jrong. Na ïew ruh ïoh lehse phi lah ban peit da kine kiba kham bha. Dei peit shapoh long kumno mo. Ta. Peit la ïong, la ïong, peit. Peit. La long kumne peit. Ka phylla bha peit. Ka jinglong jong kine ki soh kumne, ym dei tang mynta u snem. Kine lei lei ki ksaiñ peit. Da ki spah tylli ki don. Kito kiba khih wih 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 hangto peit. Hish. Kaba dang style bha ka soh. Hynrei la ïong. Kane dei la don ki ksaiñ tymmen peit. Kine ki ksaiñ. Oh, hish. Ym long shuh peit. Peit, ym dei tang kine kiba dang bha. Ym dei tang kine kiba la sniew. Ym dei bad ba bha bad ba sniew. Ki ïa don lang kine ki ksaiñ hapoh jong kine ki soh. Te Sa ïathuh lem paralok lane ai ki comment jong phi. Mo, ïoh lehse ha ka jinglap jong phi ka dei na kaei ka daw ba ki soh kiba ym pat ih hi ruh. Hynrei ki la don shibun ïa ki ksaiñ. Peit kine. Sep ei, ngi kiba thung soh ba mut ban leit dih sha ïew, te sep ei sha phi. Kine ka dei ding soh peit. Ki soh peit ki dang shibun bha peit. La bun ba hap. Hynrei skaiñ bad shibun. Ki skaiñ ki don bun bad ki ksaiñ ruh ki don bun. Peit mo, shang thik kine kawei. Shang thik kine ka long kumno. Shang peit shapoh long kumno. Stai bha peit. Kane ruh peit. Ih. Shibun ki ksaiñ peit. Ih to. Pyrang khih. To. To, loi mareh shito sha. Kham kyndong. Peit shito. Ne. Ym long shuh kane ka rep soh te. Ne ruh kajuh peit tu soh. Ba tu shu ing. Peit kine. Shibun ba. Te sa ïathuh lem paralok. Kumno ngin leh ba kin duh jait kine ki ksaiñ bad na kaei ka daw ba ki don kine ki ksaiñ ha kaba mano mano kim shym don, ngi dang ïoh bam soh mynshuwa kane. Ne mynta pyn snem ba dei imat wat tang kawei ruh ngim ïoh shuh ban bam.